ki paro ki kamba ke jong na de bastang ade bakut ka testimony ki paro ngan sedang na uji su pangan kut ha uji su te event mentan ai ke testimony ling baki khat ki ba la mi de ki snem wan snem kum tu uja wan uja bat menta bukum nu ila yok khia ba I de la jong in batai ya kini ki jai kyang badon ha kasni do ke jong I te event pila ban batai ke testimony ba phida ka mon lo jong phi ready ban ai ke ni testimony ai ngom ble aku malaong ikong kirimo ba 6 tahun ni ukhat bang layo khia kadisha kumtan ma uni ukhat uju mantang talapoi ke portlang kemut lami be bater khong palat kanika met ke jonga tu ujung inang ni rendang tenang ni rendang pan tengah atur kuntum lima udat dan pisu tu idam ikhat te udat te na adat tengah atur pur kan sini shani tengah hak dan tak be dekini hitip salim nang ta kani bineben nang ta da borulin tengah juta be mama kapor man kamu ngakam pat kur katalang kamu ngahap syuta be tengah tak be tengah nak that ngawit ru tambah ha ka jing mamsen ma badat temu ba umi tengah tak be men ha kini gisni pan tengah ayu ible mo ma ba katu ka jing jalong kan ni kai ruban penkhia mo ni khai ba mi ni ka rendang ka jonga ti para khadu jonga ngapang perbanga thia kapang ka rendang aba kala thia ti yarak penkhem ke yang ada kata kadawai te da kata umpnya ka basna ikong kiri te pro basna ba ita ma I kata ka umpnya tengah ong be na menta papang kan ni ka rendang te pro ba ipenta ipenkhem ma I tengah sulungo kan ba kum menta ka singam stu kum la syap de ari utu khai dan ulung umdat re udang dan tama umlong umdat chure ndri mama kami nga haptro chobe nga sata kin de borulin ndri hata ka singipat uklam dat ba de tai kita umpnya nga shutia wen kam tak borulin re ni mama kasni nga hapsat kin ka rendang nga sata de borulin nga satia re hata ka singipat nga kam dan kam nga atia da ki kula syam step ari nga lungo kum no kam dat e men mi kam tak borulin te kam shibet runga pet kin om lele re ulong yap ulong kum no re tarin tu panga persyang tak bian kan tengah tak singa tak hadu menta sini menta pakani ngal akhia ka danang ni urben he ha ngala pen I hayeru ba ulong ima ha ulong sao kum no re bang atur ro menta kada tamang ai ngui ble balung bak to umpnya te ngalai akhia ta keli pa I kong kiri ong ba ka tu umpnya ka dei nam takadur bat ai ngui ble ka dei ka iru ka dei kamba ka jung ble hiring ba ka ni umpnya nama ba katri kam ya baro mdir tang ya kadur khamak re nam ta ka jingpang kithi ru iman nama ba ka jingpang ni ka rendang ka ja ba uni ukhai ruja te ka jingo ba ka burong an suple te utu khat udan beta serendang de udan saduru tengah persyang tak kan haduru tem udan hangni nang ta umi ba hangni nang ta kum hangni tengah suta lapoi telang tang apoi ka telang kamu khat ukhi be mana apoi telang ba ka terkhong palat tengah perkhat ngo tharai ba deba duna tengah judi shibun jare so ba udat boy ha tenri nada batak temen ta umi shura kham ta shura kan kompnya kham ta shura tu kasni teng ayu play kai ro kade kamba ka chung amar ha ka jing shisha ka tu kompnyang namar ipara khaddu te long ba I di ba stom be karendang elele sumar keleng te yong yang apen shna umpnyang teng kat pa ta ka si nga shna dawai nga shna kini ki dawai tenda shna ki dawai te yong along ne manta ngong sim ta kan nganamar ngadwai ba wat ki bri ki bala phaiti no play ha ba kita kini kompnyang ublen pen kendu eki on palait no itu ki kinjiri ki bos soitan ute ki jumu perkhat ki ban light te khadu pat mentam lele shu karendang chi la yo khia te imat de ha ta kasngi be imat isung jem karendang jong I imat de ha ta kasngi be lasung jem no ta karendang chi bla suma de ki sinem bawan phakem ben imat di ai pa de pi pat kala long pak muka ka jing pen khia pat ya I ivan be kublish bun ivan ka de ka mon je pi pin ai testimony mo te ngangit babun bah ki ba yo khat bat ngangit babun ki ba la yo khia ro bakin wan ba shakmat ban ai ke testimony balekin ki ru perthai ba ki wan mo kapau ba ki ki jai ban riu bale ka ri chingi kampau na marba ngi te ngi slur e tang ki kam dakat ngi slur e tang ban ya sha shi ka candidate ki jingi ban ya shat surok ban ya shat madan ngi kloi re ban long ban promote pa ke ba ba pa long ngim long kloi de hangni ken bengi sadin no te Ivan de kani de ka monjong pi ba pi pen ai ka testimony ka dai kani ka de ka monjong ngai shu ya thu ko ring ong ta ka tu hatu ka singa shu ong bi ko ong ping nam ni jukha da ping tu ong ping ong ba ngata ru tu dawai jong pi kani ka jing pang rendang ba rap kem para lakhya ba u khai dan sura hadu bentar kham dan kam ta shu ai ngui ble mang shek bit hat mo banta kham ta thia ben mi le tam ta la yo khya iro itrai kamba Evangeline ila aya ka testimony halor ka jing yokhya ka jing I no kha yu baju kisnem te ngaku aban penti pro shapi ba ki umpenyang ki jinga ki banga ngasna kalong na ka benta ki balang thiet
na kabenta sinus na kabenta jeng gadur nam ta ki kyang nam ta ban plung nam ta nyang yong nam ta nyang mong nam ta ki wrinkles na kabenta ki babun bah ki bangangas na telada pikwa pinwandala di ya kabangan yo ban batay halor jongka jingmi kini ki kyang te nga kwa ruban batay nga kwa ruban pensai pi halor jong kai kada ka ba mi kini ki nyang mong wat ngertang badang kena bami sunburn bami nyang mong tengah ko aban ong kini ki season kiba umdan slap hakum kini ki season ke bomdan slap subhada shitri bat sungba ban ker bhana kasngi namar ha ka season ke bomdan slap kasngi kalong strong bha khamtam kumbala de ban karen shakmat ya ka jingmi jangan ega 5G ka radiation jangka ka jurbha tede ban di umbha de ban bam jur imbha bam so bha namar ka jur plaka radiation tegi knyang jingpang kijing sistem ke bon rukom ke ba ling ba jing ni ki ling ba jong ka 5G but ki we ki kiba mi ling ba ka jing khalet awai ki jur ki chep ling ba khalet awai ka tu ka ni te ka daw ka dei be ingi ban don ni ki dawai ke bangindi kumba ke ni ki dawai ke bangang la de ban shna kumbang la de pen i ki we ki video marha baro ki video ke banga keren kam dei ka ju kumbang la de ban keren ka don undi uru undi dan nam ta badan shini but high blood pressure te na ka man ta tu bakalan nam ta ki bapang ke bam balang thiet kumba ivan ilaya thu ba kumno ilayo kya da balang thiet ba kum juru i morning kumno be la pulut ke pisa ka jung i ba lada ila banwan ai ke tesmini lada imon la i long lakloi ban ai ke tesmini ban kanang ba ki we ki balang thiet ki dia wan amar ha ka ni company ang ka banga ngasna nam ta ki balang thiet ngasna ru rengkat badan lang ba di sinus balang thiet ba de kam juru na kam ta ki ni ki ba pangmat ba kam juru na ka banta jung ki ni ki ba anak benda kini bapa ciing haka juga po haka ju behi ga company nga te bikini te kidon ki company ga bun rukom ke banga ngasna te lada pikwa pili ban wan pet lade te kum pangala ong syakmat hakum kini ki season ke bom dan slap sabhada shetri pat sumbhap di bhai ko subha pam so pat bam jurim khnang ba kandon ka jinga da ya pi pat sabhada bhai ke shetri namar ba ka kasngi kalong direct be ka khlain palan te kan kimi ki kulkuloi ba ki khna ban mi kini ki sunburn ki kloi ban mi nyang mong te sumpha ban use your sunscreen habala use sunscreen ngamda suggest tan ba pin use your cream namar la use sunscreen bali use your cream but use ro use sunscreen ba ya dekat kung ka ijung pi namar don ki khna badang arpo kasnem ki use your sunscreen ke ba don you SPF hadu 50 te kamlong kain kumta te kanam long re kan ka pensni ka ya ka sni do ka jong pi mo ha ka jing so tu janga ka long kum ta mo bat nga kwa ruban pensai halor jong kanika kan ban shas ngi pat ngam ong ban nai shas ngi dei ban shas ngi mar hakas ngi kan ka vitamin D ba kaya rap ya ban pelai na ka wrinkles nga shas ngi ba her ka jing shas ngi janga pat kam dei bang ngan shas ngi pathar pa kum tu na mar ngapet ya ka mariang da ka jing start ka bo blei wa da ka jing ha kas ngi ka shit palat tengah smu tu bom dan slap te kan sa yosan bon ta ka daw nga ker na kas ngi nga tap jan ne nga dash 3 nga tap tu pia pinai mostly kabanga nga taptupia na marba kaya da nga te hendai nga sya pa di kamet na marba ka siing kamet ke nga kan klein ba na marka pen ske kapen klein kapen strong ka siing mo kalong kan light shron ka siing te nga ongru na ka benta jing kini bom jimi light bom ju sya singi kam long kum ta si imagine nu sentiu badan hapa yeng lada ubo direct habar ulong kum do te don ki kena ki bong ngim jimi nyang mong hari lawan sedekar lami nyang mong na marka kala perpa kaperte namar ba namar kanika kamariang jungi chani ka kholnong khamjem mar ngi yo slap ngi yo kan re ka ba shathi ju kham yo slap te phina yeng ro phem jimi light phimi kan san shabar kalong kum no kayo kas ngi par ka umno ka long kum no ka mi san bon no mi nyang mo na kasni do jingi te nga ong ba kasngi kamde re bada syasngi ka penthang yong nga syasngi ba dai nga ngam thang yong here di banang karo kum takrim di banang ban balance karo kum syasngi par kum ju ko ba di kum ju ka rukam bam ko jingi ka ba syapo kembang la ban keren syakmat ya ka jing mi jung nyang mong udan la ka jung ka kerteng jung nyang mong ka daw jung jing mi nyang mong sunburn ka daw jung jing mi nyang yong ka daw jung jing mi knyang ka daw jung jing mi ki khai ka daw jung ka haklor baro ke dan la ka daw ko jung ki ta ka daw ka banga nga kwa be benong lada phi kwa ban yo ka sne do ba biang ka met ka ba ko ke ba kya bha bet ba wan dala di naya shim ka daw ya pan ne nai shu pa shim
bat nga kwa ban pen tip yang sai sin nga ju ai betang si balang bat si sajan te nai wan re ki we ki sngi ke banga ngam don mo long su sap e ki brik lon na nga ki wan da wan don te pet pa ki ka bakut jo ka video film pe ado ka bakut te ka pen sap e pi mar dang dang am don tangka bai kali ju pina nga ru kala e hoi kan poi ka por andang la dep na mar ngamut ban pendep igini ka jing puli ke nga hapo test pro andang la dep no imat ki benai ba pra ba kandai ngan sa stop no ngan sangi ano tang syatang hani kenang bangan yo ben ai dawai keleng ka hapo juai imat kan lada uble lam lenti lada kata ka de ka mon jumle ka plan chunga ka de bangan stop no ika study chunga here lada ka de ka mon jumle bangan continue te ka mot ngan hapa de ki ban ai dawai hapo juai bat sunong po bat hapo sning bat ki area anong stain sa pe de ki te halor ka ban pensai pi halor ka ban ai dawai subhawan beta kisngi ka banganga don kenang ba bakanam sap pi bat naita krim kulumar bat naita krim yapan bat di bahako bat kham tam butu dawai kembangang ong bait kabadon kam be ingi shapo ban detox ya kamet kecungi kembangala de ban keren syakamat haki video ba ukiu bomju site bomju kunru ulong kum du dan ki sopelan ki dan bun ki jai nyang kum ta kamet kecungi ki de badon be kinu kita wai ke ban detox ya ka kham tam ha kamet kecungi menta ha ka do ru ka dawai hau dawai ha juru dawai ha barola ai dawai lut te ladangim don ki dawai ke balong detox ya kamet ke jingi kemut don ken ngi long yo pang te bom don ha kamet te ka penja clear ke sendi do jingi bat ka wei sa shisin nga kwa bani kai pat halor jeng ka rukum di dawai menta hisin takli pila le chim dawai no hisin jerho la le chim dawai no wajule kumta wajule kam takan salong drugs kamet ke jengpi mario poi ke porba lada pila jem ka takli dala jem ka takli kan sawan ka penhiar ladi dawai penhiar habdi ken dawai sukpo ladi dawai sukpo habdi ken dawai jerho kemut kani kamet ke jengpi kan pan dawai be kumbalong ya kai kumbalong ya ka khando kan pan dawai lada kam ai dawai te kam long wat ong re ki badi drugs ki dei tang kitu ki badi ki drugs ki barem kini ki dawai ki pengi di ru lada ngim long ban balance ka kan kala drugs tinggi habde banang ba habalash tom kum tu go be ayurvedic wat be ki ba na yeng be ba sunong kum tu persang perlong e kamet jing pi banam di dawai te lada ka tha kum nu don ki bri ki belong kilong king ba ka khali kum tu direct wat dule chimre dawai ka jaya nga tu ka singi bangadon hapo yang bakade da karanga tengala ngala ka kli cenga kalaking laki-laka te kadon ka por ka bangaking siapa pala ka kli direct ngam judi dawai namar ngade gebre bangam ju khandi dawai hi bangam ju persang hi bandi dawai ngale kamno hapor balaking pala ka kli ngasim de kom peja ka jingalam nanti jung mensim bangan le ngapamen ne ka kli ka cenga barka sedang kan bandihar barka long jajai halor jingkini ke ban ai ban komno ban sumare ka met komno ban ta ki krim ki badai biang komno ban banam ta itu ki krim ke badan steroid kim tu ti hydroquinone ki tu se ki we kum ki dip salib ki venebit kum para changa ila batai kum no habai ta ki venebit ki dip salib kalong ba ki khisnam bai kum tu te kum no ba ila ta pat mentai kan ni ka dawai ka banga ngasna pat ka de be ayurvedic the 100% herbal ka bom don hiru wa de ka sen namar ladanga ngan ai study pi halor jong kani balai banga nga kha ki dawai ke changa pin sma khumbat ba namar hakini ki dawai ki ba pin sma bi ne pita krim wa juta than ki krim ki balong small ubi siapa pala namar kidon ya ka kidon ya kai kidon sen hapo jong ka apa kidon sen tadan ki bri ki bom ya hap kalong kumno ka sini do jeng kalong kumno ka bet ki dan ki bio cancer na ka tu naka jing jur palan dan ki bio pangro na ka tu dan bio king clear na ka tu dan bio lah ka jong te haki dawai ki jong ki de be herbal bai ka banga ngam at hire wat ikini ki senru ki de be banga use be tang de ki khambat bai lah ka bata lah ka bakalan lah ka nu nuru ka de be ki di herbal telala phikwa ban shim sumbhana shim pateng wan be de la de ban konsul kana bangan di ban bata ya pi pangangai kan poi ka pore ka bangan wan rai ka awareness ha lor jong menu nyang mong halor jing di ki chai nyang kham tam ke jing mi nyang mong ka di ba jur ba ki de be ki ken thai kanang ba pila ban sngo thu te ngada kwa pat ka we na ka banta jing kini se ki ba armen te subha nai kaba ngasna kalong ba ya kiba armet tengah ngamsya ada bandi kini kita wai namar bakam long pirpis no tu i kata tadon ki bong kong long nem bandi tengong ani kata te kamla ban long bandi perba armet mo kiba armet kumu papaya umlong kum so turun umlong te kum aloe vera im umlong kiba bun pa
inghap daman tip bai melong bandi te ngaku ban ong kanya pi bet ba hapur ba armet mat edep chutu I la ka I mat gas mat ya double air mat di ab ndala yo khulung khnam ba kanam long op normal kunjung pi khnam banam khashi tengan ba kha kumni kumtai sumba hapur ba armet protect ba la dia dai hala jong ba ke jing bam ki batai te wat bam ki jing bam ki bom khuit namar ba pi bam ki jing bam ki bom khuit anda pi khai ti kunjung pi in salong inam long record kumwa ba pi expect I ba I en long te tangkat ni halor jong kan ni ka jing study ke jonga te sai sen bangan ong halo jong kan ni ka season ka bom dan slap ya da ba hala jong nomor ka singi ka klain palat pila ban mi nyang mong pila ban mi nyang yong pila ban mi sunburn pila ban kumtu kumni te ban dry ka met te di ba ko mah mending gini season ka bom dan slap khana ban nam light dehydrate ka met pi tangkat ni ku blei shibun halor ka jing kan ni ki khai ka bi event I testimony la da pi kwa be ban buat ban supply pihak wan dala di be hanga khana bangan yo ban pensyai pi halor ki paro tangkan ni ku blei shibun am taga burum juble amen